Ai kublei pi ba ro ki para bangit hau turai Yesus Kristus nong pelim. Bat ngai kublei snem thymmai besuk bakamen ye pi hau nu snem arajar pulai. Bat ngakwa banya bentai fi ke kubor ke bat thymmai. Bat ngan ai ke ke kubor jone ke ketin ke jong blei to im thymmai no hau nu snem arajar ar pulai ke bangila jam ha ke ke sngi ke ba ar jong ba ar klade arterik. Bat pijui yang ngadai buru baju smart ha bat ngadai buru baju sngotenat ban yalap bat ngakam sngotenat ha ban yalap bat ban fokus gi misim gi bakoror bikin wan shaga jingpit im ka jong turai Yesus Kristus nong pit im ban asret ka bau play jongi ula pai ban yap halo ka lifna bat ban suspa nanti ki pop jonga jong pi bat pijui yang hoi ka kerting jonga ngaju ai Mpk.LRngaid andai ka ka kerting jonga full kadai skem bolang kerpang nindo te nganget ubling kerkhui pi nganget fi jupe ye gede ga jingkaran nganget kalong ka kerkhui pi bat nan pule gede ka pon ka tin ka jong play ha sho banya benta bat pi gede ka kubor ka balingkot bat yang pen kamau fi na ka kitab Israel lenong ka ba so pulai ka khot ka ba khat phra ba khat khanai snap ka tin jong play ka ongkum ne wat kan mau ki ba mensual ne ki ba remote perkhat phi hang ne plek wat kan mau shu ki ba rim nimne wat perkhat shu ki ba rim ngala pon ong ha kan ka por ne si usnem ara ajar ar pulai phat perkhat ba ka jingim jong fi ke de jingim ka ba kulumar ke de jingim ka bom shakri yo play ke de jingim ka bom mat yo play le se ke ying ka sem jong fi ka kulumar fi shakri yo play ne si lakadei fi shilok kunchikti fi me shakri yo turai ringa panjul fi U Snem arajar plai avin shakri no turai I know ega do no chong fi sho turai Yesus Kristus unong pen im jongi ada fi ai sho turai Yesus Kristus ega do no chong fi wadi ka ying ka sem chong fi sho turai Yesus unle ki ba thymmai ya ka ying ka sem chong fi ngap ong kum le hakmi ngale ki nganle ka ba thymmai minta kan mi no pin om tip ya ka pi hang ni play kuran la fi IT no ye ka jingim ju fi wang hakmi ngale ki ba thymmai ye ka ying ka sem ju fi ka kam ka jam ju fi ki jing tre jing ta jong fi ye ka chimut chipar khat jong fi unle ki ba kraw unle thymmai un pen kala thymmai ye ka jingim jong fi un sando thymmai ye ka jingim jong fi ka ta snap ka tin jong bli kom yang ne wang ngan pelong kalinti hakari klaw ken bat ki wa hakari kenja pe pi ha bo play le ki ba thymmai nget pi wat ka jaka ka balong wa ne wat ka jaka ka balong tang ka ri klaw nget pi am how play nget pi am ka bom long ro ka long fi u play kwa ma le ki ba thymmai ka jing im jonga ba jong pi u kwa ban pen thymmai ka jing im jonga jong fi pi pe menu ngi dang jam U Snem arajar puar nri mitang ida jam U Snem arajar pulai nyam lap yo sgo ba ka tin chong play wangan pelingkot no ita ki sini ni kita ki yan ni kita ki por pi play na nang pelingkot ya kita ka sini ba kita ka ya ba kita ka por ba kraman pendep no e ga gospel ka kubor ka babha ka jong turai Yesus Kristus nong pen im jongi fi kata ka ba kwa ban pendep no ukwa ban pinsisha ba ka bakut chung ka perkai kan kot no haswa bu turai kwa men ta kwa ban pen imi fi ban pen thymmai ge jing jong fi ba ka tin jong play ka kren ha ka shi ka aro apostol Paul skinung koren ha ka nong ka san ha ka khot ka ba khat nyo ka ba apostol Paul koren kumne ka ba munsim jong play ula konwini yo apostol Paul ba pen khi yo apostol Paul ba lo ong kumne ha ka khot ka ba khat nyo kum ta la da ru ubadon ha Chris ulong jing thau ba thymmai fila don Jesus Christ pilong jing thau ba thymmai la da phim pa don Jesus Christ ha ga jing im ju film long jing thau ba thymmai wong myang ki ro ki barim ki la du no hakmi ka paro ki la jalong ki ba thymmai pe pi wong ki barim kan du no na ga jing jong fi ha ba fi im mat fi im how Jesus Christ and if I tell la ka jing im how Jesus Christ kan du kan dam no ka ta jing long barim
naga jingim jofi balai kam du kam dam kata jinglong barin jofi fi sakut haju sejuju namar pim kala ka bumut na kapop ka jingim jofi kam long thymmai pi ki miste pi sngo ba pi long kum ju byang ka jingim jofi jongpi pi ki la shi sngi pi ki la shi pi tia byang kum hakoi ka me pi ki byang kum la shai kam don jingkala ka jingim jofi pi long kum ju shi kum ju namar balai pim pat don Jesus Christ wa pasopor ong ubala don Jesus Christ ulang jing thau ba thymmai ngamat ye kata ye lade nadu ka banga shakri Jesus Christ unong pedim ngasngo thu ka jingim ka long ka ba thymmai ba ngasngo ku benu ne o ara jar arpu haswa ban khliap no ngi thvi nga aingu ngalai yo ban le ye ka ba nam tau tolai jisu ba la yo ban yala hang thia po yo mo korwan Pasha kalong ka jingkot ku shibun ki mensim bakoror hakat ko por kila wan man IT ki bapang ba stom ru kila wan man IT ba kila yok ya ka kamba jong turai jisu ka ja hakat ko sni haka lai poi tering ba babun haka lai poi tering ki samla ki jot ki kyat ki drugs ki auria ring aingu nudu ka sni ka ba turai la thymmai ki jing la thymmai e ga chimut chiperkhat ka jonga rengkat ki perlok ki bangiel perlok soai ki ba le lang hati banyalap ni witness yo try jisu bakin long thymmai no ka jingim jongki bat la khot hi de kinong song hang chi chnong makorat bang inwan man yalap ang thi ba kala don sia ka jing tre ge jongble ka por jongble bat ni la poyeng hadu na kala trek hadu ni de jam no sne ma thymmai kata ka de ko khubor ka basngotna anda fi dali Jesus Christ phile ki ba thymmai bat fi i ki bro hashaban poy ha ka absotrek ba absantrek ki julet haka absotre ki julet che yo ban tet ki jan ki thymmai ban yo phong ki jan ki ba thymmai ba ki khamso thna ki ba thymmai ki breu tu blei jungi ru khamso thna ki ba thymmai ba ka tin jong blei ru ka long thymmai haka jingim jong taw breu balong serious how blei fi blei pu ai ka tin ka ba dei byang wai ka tin ka long kan jam sim ka long thymmai ha bo kuren ka long ke ching plat ka long ke ching kor khu ki cha ki kamma ki jong turai Jesus Christ unong pedim hai kita ki breu ki yo sngo namar nu breu ni kan no breu ki balong serious how turai Jesus Christ unong pedim fi kata turai kwa ban le ki ba thymmai ka jingim jongi ki breu kwa ingi bangin imsa ka ta jingim ka barim ki jinglong basneu lesila da pimpa im ka ta jingim ka thymmai atino U Snem ala jar plai ba pin shakri khambayo try jisu ba ngimtip U Snem arja pulai le si shwaban kutno ka election kan wan byang ka lockdown mar ngimtip kai ka banja ki jinge ki nangwan nang ne shakma ki jimpin stom ni kita ibla suspa I jong try kanang ja nang ne shakma phi ta ka daw phi ki bru ki su snotna bat im ka jingim ka ban kwa ban pin thymmai wat ka yin ka semro ki ju pin thymmai ki ju ai rong thymmai lada ki i ba yin ka la rem ki ai thymmai ka tu ka yin ka long thymmai byang lada ka jingim jong firo lada ka long ka ba chobo jaban long ka chimu chper khat jo jaban na film do ni jis khas kam long thymmai ki jingim jong fi ka chot ka pra ka yin ka sem jong fi ka chot ka pra ka chinge de jong fi shilok chi kon na fi kwa cha ban im thymmai ai ti no so try Jesus Christ bo Jesus Christ uang ru judon ki bri ki bobu ya kalawar ya ka wan ha kalawar sni ka barim Henry ki jubu ya kawan ha kalwar sni ka thymmai fi kata blei jungi ru kwa banong thymmai ki breu bo blei jungi ru snotna ki ba thymmai banyo na ka im jongi ki breu kata ka de ka khubor ka lingkot ka banga kwa bani bentai bat phi SCFO I ke ne social media ka banga karan ke ne ka pon SC ka kta I phi ba phim pat long jing thabat thymmai im ke jing im ma thymmai no IT thymmai no ya ka jing im jong pi jo tra Jesus Christ u kun jong blei ba phin yo mat e ke ching plai bat phin yo mat sha ye ke ching kor khu bat phin yo I sha ye ke ching pendap ye ke jing roi ye ke jing kor khu ka ba kan jam sim ka ba wan no blei nganget phi yo I ke ne ko khubor u blei kor khu yi phi limba ka ne ka khubor ba ka ne ka khubor ka long ke jing kor khu yi phi nam ta ka borom ka chong blei amen